Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Shapiyit Kami, but Kikubo, Baman Kasi. Agad ko po ka. Uba Paul Lingdo EM ka KHADC nekas ngi ula late ban play pan ba no ya ka WIRR Kharkamni Memorial Sports Complex Hamauro Ribhoy ka jakaya le kai ka bla taker pang da ka kur Kharkamni na Mauro na ka benta ban pensa jingken mau ya saungut ki kinirang ba bla klat no jong ka kur Kharkamni hakashnong Mauro hapo ka tega sports complex ka bla te da ka kur Kharkamni la don ka jakaya le kai basketball badminton bat kumjuru ka jakaya kilan na kabenta ki bele kai cricket ha ka bal kila take nang ka take sports complex ka long ban pensa kan mau burom ya saungut ki kinirang ba ki bla khlat no ki bla tip kerteng kum u Roy u Rogers bat u roaming ki badei ki kinirang ba ka kur bat ki bla khlat no ki bla don benta lang ha ka bante ka take sports complex ka ba ka kur Kharkamni ka latei ki long uma Vincent H Pala MP ke Shillong seat ka kong Ronak Kimden ka Meghalaya Cricket Association lembat ki way na lor uba Paul Lingdo ki bala don lang hakatay ka sngi kentup ya uba CBC bat ka kong Rona Kenden ki badai ki MDC Barim ka Nongpo constituency nang ta uba Reynol Kharkamni bat usamla Ferdinand Kharkamni ki badai ki khon rang ba ka kur lembat shibun ngut ki he ki han na ka Meghalaya Cricket Association lembat ki way pat ki he na ka dong ri bhoy ki bala ai chingkren hakatay ka sngi kila ai ka jingero ka bakrao ka kur Kharkamni na Mauro ka balayale shitom bantay ka tega sports complex na marka jingla jongki bantay ka tega jaka yale kai ka long ka jingmentoy ki khun samla bakin yo lat ban let ban kilan met ha ka tega jaka Jongka Christmas. The joy of giving. Ngiem hakisngi ke ba kumaong ka kintin. Ngitip ban ngimnang ban ai. Ngitip ban pan ngiduna ban no senyang. Ngikeli ke ai ka bahak jonga. Ngim keli ke ai ka jing usenyang jonga. Ngiem hakabakum kata kopor. Ngaken mau hakawai niki shnong ke ba kipat ba ki la excited ha banyo surok kamlang motorbel ya simpor hadu si post nem manyekran bakin ai marmar kendiat ke kendo ban penlong motorbel ban la banyat kali bang kemau nang la simti ku gameli udon we neki rangba bang ilait banyak kerpat banyak rap ban ai jakalam nak benta banyak bit yang lang borok banyak long motorbel hadin asni kejing keren buang kala so benjur ya kata jinga terwalang jung nakaleng jongki bat ngasgo keben bangan ai nakakendo jonga ngan ai lai puinsi kita kiwe gimana khmat yang hadu pada sedang kakam yang ladawan kekali kan thut ini thut ketiak hadam wan so nong tu lagmi siki kam sendiri daladep shna ke surok hagoy sgi kensan ki om long ne am bat pai surok lam nakajaka jungi dalawat jingtip wale ki kala ka jingmut kumta kadau kolong ba utau ong naru pas sedang bangan nakaliang jungi tingim ai ulapang bat don kam pada kali kan rung hajan jogi jung kam bensim ya ai kam bensim no senyang kelahiran maha hakajan rung jogi kani kebangi ong the joy of giving ka jingkemen jong ka jing ai ngi gelapan kela kongpong ya ka marka dei bai sedangkan jingkemen ban yok priang ban yok shim ban kur ban tap ban lum ban kensho tiga ai kebasyat ha jimut jonglah abang ai yang hangi apring jongpi kelong ya kani ka bensip ngatip pa
Bawa Reynold Ferdi Barit Bat Kiying Kejongki Kila penut Shibun Kapur Ban conceive Ban plan Ban design Ban penwandur Ya kini ke stadium Bat Kim Day ke industrial house Kim Day ke Ying Joki Mahajan Keba Shi Benai arnai nak apa plan lalak ban penlongkap. Hendrai ke ke bagi lalak ban lek. Kemangi yok sekarang menai. Yaki rangba ki balawan ban nok sinyang hang ni. Ki keteng ki bagila jer duk menai. Kapen i ya ke Kapen i ya kawe ke sap ke jongki. Kapangi ong kan networking skill. Kajingla ban yok perlok tan kendiat nang tu let tiap jingkang hang tu sim jingerap nang ni kata ke skill ke jongki ban network ke penlong ya kani ke basula ban long tang ke jing pos niu bakan long ke reality ke jing sisa bat kata ke dei ngasngau ke dei ke kelemat ke bangan kepat lang ya i bagi ni thap tilang kum kendak ke appreciation ya ke ying ke sem jong Reynold bat kaya kesem joki barok away. Kijing tap ti jongi kila benek si minit. Dan ni 6 minit. Nrai ki mati ki jongi. Kinyai im pateng la pateng. Kata kadai ke gift. Kata kadai ke jing ais subha. Ke jong kini ke long yin. Bat nganget baka senong. Kebalong ke beneficiary. Kebalong ke nong yok jimentoy. Nah kani kani ke aset. Kani ke sepak ba. Kaba syua bakan long kum ni. Kan long tangkum kawe ke cloud wa lagi babun di cloud hakini kita. Nah kata-kata ke don kam ya ke jing IT ke don kam ya ke museum jong ke kumno nginia buddin lang. Namar kedang dan si bun ba ki badang sa. Ngidangkan mau bahadukan no i ba pol mono yalam hapo kadis council kum bapet kami igi penroy sorit ki tahun komiti ngidon si bun ki benta ki jing don kam kerpang ai hang ni kidang don kita ki fencing melese nang penbit penbiang ya ki wi ki jing don kam kumba la ai gerteng ka sports complex hang ni. Hadukan no pila ban ya simbenta ban Arab la mingi ka taun ro ban penwandur lang ya kani ka sorit apo nongpo ban pintenat ban kampan baru iki benta kumba pila judan benta ban sedang ya kani ka stadium ha umbuda shalendet jong kani ka pandal kade ka por ka jinglong sport minister jong pi Henry Hause da ka jing Redmond Sim da ka jing bom don ka ikhtiar jong kinong yalam ki jingi larak no ya ka Sagaro Hills. So sangsat bantip bahwa ladang idon ki kinoilam ki bakulai banai jera pro lada umdon ke jingi terong lang ngidu no. Tingim de syu bandu kum kini ki jingdu ki malai judu. Ki banang sa jingkin mau ki bangila ban yarap lem haki babun ki benta ki jing baduk de kalak kapor jong ibapol. Ki dang ya sai stang ban pendep ki jing baduk hang teh umbuda. Tingim lak klet ya ka jingdon keti ki jong pilah kano ka platform ka mama pitidon pijuklay ban kener ya ka keti ke jongpi ya ka boit kesap ka bau blay la IAP ban yalam tingit kam bah kano ka benta ba pidon pinangle bun ge ki jingon toy kerpang ya ka sports club jong ka mauro Pau kalong ba kade kamadan le se kumbala keren kinong keren ki bahakmat mdaju kamdon ko chisya kalong ke jing shisya ban chui penpot mo baki shnong kindon la ka jong ka madan basketball ngakan mau wat akapor ka bangadang le school mangangi don bet ki madan basketball tang hapo ki school andai menta ki school kim bilong lai nan shu la ne nganong kumno ki la khang da ka gate la da mangi ki samla shnong la da ngim don da ki madan la jong hi ki madan shnong ta kamut la kham bangin yo ban practice la ne ban le tai aki por met step la ne aki por jan mit na mar ngai mencuangi don tang hapo Saint Paul. Sendrai ke Saint Paul sengahi mentah kila don la kajong ketala ban kang.
Kasnong mauro ngai kade kasnong ko padon bok hadu kata leng ba ke jing syampang leng ba ke jing luit mensiem ki nong yalam ki jongi ki ba yoi ki ba tiplat tip dan ti kumno banwan ra ya kaneka development badangai scam bakandeka madan kanwan ra ya ke jing mentoy na ka banta jong ki kun samla ki jongi ki hep ki barit ki badang ki dang san tam lele ngai ki kena ki jongi ki don ki sap ki paper ngai ku play kerpang ki to ki hep ki parit